Ki longkmie na ka seng HNYF Women Wing mynne ka 18 tarik Naiwieng 2021 ki la pynrem jur ïa kawei ka longkmie na ka shnong Lumsohriu, Mylliem, East Khasi Hills District, bad ruh ki la dawa ba dei ban pan map hapoh ka shi taïew ïa ka jingkren thala bad kynnoh ïa ki mara. Ka seng ruh ka la rai ba lada kam shym la pan map ïa ki, ki lah ban ujor ha ka bor jong ka aiñ ban pynsaja ïa katei ka longkmie ba kren poh ïa ki mara. Biti Jyrwa, President jong ka HNYF Women's Wing, jong ka Central Body. Te na ka liang jong ngi kum ka seng longkmie, ngi dap da ka jingsngewkhia, ngi dap da ka jingsngew duh jingkyrmen kum ki longkmie namar ki mih kum kane ka kong Phaitymai Kharbhih ha ka 15 tarik ba ka kren pynjah burom ïa ka West, ïa ki nongmaram, ba ki dei kita ki mistri, ki dei kita ki nongshong hapoh ka surok, ki dei ki poi ei shisngi. Ba na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi kwah ruh ba na ka liang jong ka, ba ka dei ka longkmie, ba ka dei ka seng longkmie. Nga dei kata ka Biti Jyrwa, nga kha, ïa nga la kha hapoh Jakrem Mawkyrwat. Nga dei ka president jong ka HNYF Women's Wing, nga bat jong ka state baroh kawei, bad ïa kane ka longkmie kaba pynjah burom na bynta ka shnong West jong ngi, ba ngi dei kita ki nongwei, ki poi ei shisngi, bad ngi kwah ruh ma ngi na ka seng ba ki dei ban pynshai katkum ki kot ki sla, ma ka ïa ngi ki nong West ka wanrah na Bangladesh lane na Pakistan, ka dei ban pynshai bad ka dei ban pan map ruh mardor. Lada kam pan map, ngi na ka liang ki longkmie ngin shim da kawei ka rai. Lada ngin poi sha ka aiñ ruh, ngi hap ban wad namar ba kane ka long ka briew kaba pynjah burom ïa ka imlang sahlang, ïa ka briew Hynñiewtrep baroh kawei, namar tylli ngi ïeng, ngi long ka briew Hynñiewtrep baroh khoit. La ki dei ki longkmie kiba don sha Bhoi, sha War, sha Jaiñtia, sha mihngi sepngi ruh, ngi dei ki Khasi kiba pura. Ngim shym dei kita ki briew kiba wan kumba ong kane ba ngi dei ki poi ei. Poi ei ka ktien ka mut aïu, ka dei ban sngewthuh ma ka ruh. Ka jingpoi ei, phi kheiñ ïa ngi, ngi dei kiei? Ngi dei kita ki briew kiba wan napoh Bangladesh lane ngi wan napoh Pakistan? Ngi dei ki Khasi paka. Naduh mynne nga ong ïa phi ba nga dei ka Biti Jyrwa kaba mih na Jakrem. Nga dei ka shnong Jakrem, 12 snem nga moit lapoh Jakrem. Hynrei haduh mynne nga pat klet ïa ka ktien la jong namar balei nga burom ba u Sohpet haduh mynta u don ha shnong Jakrem, ka dei ka West Khasi Hills. Te ka West Khasi Hills jong ngi bun, nga tharai ba kan da peit ïa kane ka media ruh kan sa tip ba ki West kim dei ta ki seng longkmie hapoh ka dong ka shnong, hynrei ki dei kiba bat ïa ka state baroh kawei ban peit ïa ka bha ka miat jong ki kynthei baroh. Te ngi ai ka por ïa ka ba da kumno ruh ka dei ban, hapoh ka shi taïew ka dei ban pan map, lym da kumta ngi na ka liang ka seng ngin hap ban ïaid shakhmat katkum kyndon ka aiñ. Kren jong kane ka Phaitymai Kharbhih ka ong ba kine ki mistri kiba shu tam na surok, kine ki dei kita ki nongshong wai. Hato ki dei ki nongshong wai kim dei ki Khasi? Kita ki mistri kim dei ki Khasi? Kita kiba shong dukan sha kim dei ki Khasi? Lada ka sngewthuh ba ki dei ki Khasi, para Khasi kim dei ban ingkhong shyllangmat kum kane ka kong. Namar kane ka dei ka briew kaba bat seng longkmie hapoh ka shnong ka thaw. Lada tang ïa ka shyntur la jong kam lah ban teh lakam, kumno kan trei kum ka seng longkmie, kan pynbeit kumno ïa ka shnong ka thaw? Te ngi na ka liang ka seng ngi dawa ïa kata ba ka dei ban pan map hapoh ka shi taïew. Lada kam pan map, ngi na ka liang ka seng ryngkat bad ka West hi baroh kawei, kiba ngi don kylleng sawdong jong ka briew Hynñiewtrep, tylli ngin ïeng. Lada poi kat shaba poi, ngin ym ran dien da lei lei ruh. Nga dei shnong trai na Nongdiat, ka sah ha South West Mawkyrwat. Ki kmie ki kpa jong nga ki dang don sha Mawkyrwat. Nga ngam lah ban kren da ka ktien Shillong, kumba ka ktien Sohra, kumba ki nongshane. Hynrei nga dang lah hi ban kren da ka ktien Mawkyrwat. Te kawei pat nga sngew pang mynsiem bad pang met ba haduh katne sngi ngam pat ju shah kren beiñ hano hano, kat katne ba nga la heh haduh katne. Ka kmie la kha la heh ïa nga katne, ngam pat shah kren beiñ kum ha kata ka nongmylliem. Lada ngi kren beiñ ïa ki nongmylliem shatei ba shong ha u ïor ha u thah, kin sngew kumno? Lada ngin ong ïa ki mylliem doh, mylliem thad doh, kin sngew kumno? Ki dei ban don ong ki jingsngew. Hynrei ngi ngim ju kren beiñ ïano ïano bad ngim ju ñiew poh ïano mano. Bad kawei ngi dei ki Mawkyrwat Makna, ngi dei ki South West Makna, ngi don minister beit baroh naduh ka constituency baroh kawei ka mut ka dei ka Mawkyrwat nyngkong duh ba ka bat minister. Ka Mawkyrwat kam ju duh minister haduh kat mynne ki sngi ruh. Ka Mawkyrwat ka dei ban don beit uwei minister ha Mawkyrwat. Lada ngi don ka South West ka long ka ba duk Makna ruh ngi don ka la ka jong ka jingim ka dustur ka riti jong ngi, ngi don ban ngi dei im la ka jong. Ym dei ba ngin kynthoh ïano ïano ruh. Lada ka dei ka briew kaba dei ban sngewthuh ba ka dei ka longkmie kaba la heh la san, ba la pynheh pynsan ïa ka, ba don ka jingsneng jingkraw ïa ka, ba la pynheh pynsan da ka kmie, ym dei ban shu khar nano nano kaba kren ma ka hynrei ngi dei ban don kata ka mynsiem ba sngew shynrang ban jip im kum ka kmie, ngi dei ban long kum kata ka longkmie, ngim dei ban kynthoh ïano ïano ruh. Balei ngin kynthoh ïa kiwei haba kiwei kim ju kynthoh ïa nga? Phi dei ban sngewtynnat ba ngi im para Khasi, ngi mih na ka doh ka snam para Khasi, ngi dei ban long lynti para Khasi. Ym dei ba ngin long Khasi tang ka kyntien, hynrei ka kam phim pat tip haei ba da ka shong trai ta ka ktien Khasi. Phi dei ban sngewthuh kata ka ktien Khasi ka mut kumno. Ngim dei ki snam ka doh Khasi, ngim dei ka snam ka doh da u dkhar. Ngi kham shim jait na u kpa, ngi shim jait na ka kmie. Mynta ka daw ngi long kum ki Khasi paka. Te phim dei ban shu kynthoh kulmar ïa ka bym dei ban kynthoh. Namar ngi ngi sngewsih lada ngi kiwei kin kynthoh ïa ngi, ngi kynthoh ïa ki, ngi sngew don ka jingsngewsih bad ngi pang mynsiem bad ngi pang met hi ruh.